Ki para mynsiem kiba kordor, shuwa ba ngin phai sha U Blei ha ka jingduwai, Trai u kren hapdeng jong phi kaba kum kane ka por. Pyrkhat beit tang shaphang kata ka jingjia jong kane ka sngi kaba khatduh. Kan long kumno ha ka jingim jong nga? Kan long kumno ha ka ïing jong nga? Buh ïa ka jingkylli, kan long kumno ha kaba kum kane ka jingim nga don? Lada kata kan jia ha ka jingim jong nga. Ka dei ka por namar kata ba ngin phai sha U Blei ha ka jingduwai. Kumba ngi la kren ka ktien ka jong U Blei, ngi la pynsngew, phi wat khuslai lano kane kan jia. Long kiba ïai pynkhreh. Long kiba ïai pynkhreh. Jisu hi un jubab ha ka jingim jong phi. Ki don shibun kiba mad ïa ki jingeh ha ka jingim, kiba tang ma phi hi ba tip. Ki don kiba phim kwah ban ïathuh wat ïa kiba ha ïing ha sem. Ki don shibun kitu ba ki jingjia, ki jingïapait ïing, ki jingïapait, ki jingïapher jingmut, ki don ki jingjia kiba shyrkhei. Ngi shu pynksan, ngi shu buhrieh baroh shi katta. Kane ka por janmiet ka dei ka por kaba ngi phai sha U Blei ha ka jingduwai. Ba lada ha kaba kum kata hi ka jingim, ong u Paul, ngi dang sah, hato ngi long ne em kiba kyrmen ha U Khrist? Ka jingjubab ka long, ngi kyrmen ïa U Khrist tang lada ngin ïathuh ïa u, ngin pynmap ha kaba kum kane, bad ngin phai sha u ha ka jingkylla ka jingmut. Phai sha ki ïing, phai sha ka jingim shimet. Nga ha lade nga phai sha lade bad nga duwai mynta, tang U Blei uba tip. Ryngkat bad kita ki jingleh bakla bad kita ki pop, ka dei ne em ka rukom ïa nga ban pynkhreh ïa ka jingwan ka jong U Trai? Ryngkat bad ka ïing ka sem kaba ïakynrum kynram jong phi, ka dei ne em ka bynta kaba phi pynkhreh ïa ka jingwan ka jong U Trai? Ryngkat ruh bad ki jingbuhrieh baroh shi katta, ngim kwah ban pynpaw ïano ïano, ka dei ne em kaba dei ba phin pynkhreh ïa ka jingwan U Trai? Ngin phai sha lade shimet. Don na pdeng jong phi namar kata ba ngin kyrshan ïa phi ïa ka jingduwai. Shu rah ka kti, ym donkam ban wan shane, tang ba ngin tip ban ïa kyrshan ha ka jingduwai, ban ong duwai na ka bynta jong nga. U Blei u la tip lypa. U Blei u la tip lypa kaei ka jingeh kaba phi don, kaei ka jingshem jong phi ha ïing ka sem, kaei ka jingïakynduh jong phi, kaei ka jingpait dohnud jong phi, kiei ki jingbakla, ki jingïaid lynti, U Blei u la tip lypa. Tang ba phi la rah ki kti bad phi mynjur ban ong duwai na ka bynta jong nga ha kane ka janmiet, shu pyni da kaba rah kti, ngin ïa duwai na ka bynta jong phi. Ngin rwai kato ka jingrwai kaba san. Katba nga rwai kane ka jingrwai ka dkhot kaba san, ïoh dang don shu rah ki kti bad ngin pynlong ïa ka jingduwai shuwa ba ngin pynwai noh. Phi la shong bad nga ha shitom. Ïoh dang don na pdeng jong phi kiba rah ki kti ban ong duwai na ka bynta jong nga, shu rah ki kti ba ngin buh ïa ka jingduwai na ka bynta jong phi. Ki lok ba ïaineh ha jingbeiñ ka pyrthei lang. To lada dang don shuh kiba ong duwai na ka bynta jong nga, rah ki kti. Ki don kita kiba shadien ruh kumjuh. U Blei un kyrkhu, ngi duwai na ka bynta jong phi. To wan mynta, to wan mynta, sngewbha ha ïing i Pa. Nga kwah ïa phi ki para bangeit ba i baroh aiti sha U Blei ka jingduwai. Aiti sha u ka jingduwai shimet. Ïathuh sha u ïa ki jingeh baroh ba phi ïakynduh. Phi la phai nangne ki briew kiba mad ïa ka jingsuk ha ka mynsiem. Un thaw thymmai ïa ka jingim jong ngi. Un thaw thymmai ïa ka jingim jong ngi. Pynpaw ha ka jingduwai. To wan mynta, to wan mynta, to wan mynta, to wan mynta. sngewbha ha ïing.